kum kadak jong ka jingrakhe ya ka sngi jong udon Bosco Bakhuid ka Don Bosco Technical School Shillong haka khandri tarik nailar arhajar arpusan kala penlong ya ka Jingiaid Pilkrim sha Don Bosco Shrine Sohra hadu shispa prabhongut ki samla shinrang Ryngkat bat ki padar na ka sengsilation bat ki brodar jong ka Don Bosco Technical School kila shimbentar ka jingriu blay hakane ka Jingiaid Pilkrim lasdang ya ka Jingiaid Pilkrim haka por shipau shiteng menstep bot sa kamas Bakhuid haka por khatway baji kamas Bakhuid kila long ka basyong blay hadu kata-kata baro ki bashimbenta ki kenmau burom ya ka Jingiaid jong Don Bosco Bakhuid ya ki Khynnah samla bat ka jing minot top jong u shilenter ka jingim ban penwandur ya ka jingim jong ki babon ki Khynnah samla hadian kamas Bakhuid baro ki bayadan lang kila duai kerpang hakmat ka Relic jong Don Bosco Bakhuid da ka bapan ya ka Jingiaid bat ka jingkurku jong u halor jong ki hakane ka Jingiaid Pilkrim kila Leit Jngoh ya ka yeng mane ban ningkong ha Sohra balatei de ki padar Salvatorian la penkut ya kani ka sni da ka jing Leit Jngoh kai ya ka jing itenat bat jing ithiang jong ka Sohra kani ka sni kala penlong ya ki samla shinrang jong ka Dbts baken penklan susu ya ka Jingiaid para maki shi yeng shisan